long wong yangi wan ban syong sngi rengkat bat nga hagani ga sngi ga jong u ban ya kenduk bat u pim keman ban ya kenduk bat u belai keman oh ngaji tang arlai lik ti shani pim ya keman me kenduk u belai okay u belai long ba pha man la ka por kalong sisa ka jing keman bandon ha ka yeng ka jong blai ha ka sngi ka ba kentang ka jong u bat kham tam e kalong ka jing kemen yang ikum ka balang ha ka bangi la ban ya sakhi ban yo i ya gini gi sangut ki mensim ki ba kordor ki bala penlong ya ka rai ban IT la ka jong ka jingem show blai kalong ka jing kemen yang i ka tien ka jong blai ka ong ba kalong ka jing kemen wa de ka beneng ha ba ka wei ka mensim ka ba kordor ka pai show play. Te kan ni ka klip mat ngidap da gajing sngok men ya ka bangin yo i gini ki sangut ki mensim ki bakordor bigila IT show play. It fills our hearts with joy at this time to see you as candidates to surrender your lives to Christ through baptism. It is a joy for the church, and also I believe that is a joy for the heaven to see that all four of you today, you are making your decision to unite yourself with Christ. So at this time, before we go to the water of baptism, we have 13 vows to be made. And I would like to request all of you to kindly come forward and face the congregation as we make this baptismal vows. And I'm going to, can you please come forward? Yes. And I'm going to read one by one, and after each and every vows, I want you to raise your hand to show that you are accepting with your hearts to follow and to make these vows with God in front of this church. Okay? Dia kani kapor ngidan igini ki haswa bangin lech ka jong ka jing pen baptis. Ngidan igini ki jing yate kular ya ke bangin penlong badu blai. Oh ka jing yate kular jong kini ki saungut ki mensim ki bakordor. Baru belai haswa bakin lech ka jong ka jing pen baptis bat kwa ban kerpat ipi ya duai kersan yaki lawa ka jing duai ka jong pi bakin yo ka jing job ha ka bakin bat yaki ni ka jing kular ti ha ka ni kapor ngatrai ngan supuli bet tang ka pareng mo bangin nam sim plat ka por ngan supuli bet ka pareng ta hadin kata saya ra ki ti ka jong pi okey Okay. Kabanengkong, the first one. Do you believe there is one God, Father, Son, and Holy Spirit, a unity of three co-eternal persons? Do you believe that? Okay, God bless you. Number two, do you accept the death of Jesus Christ on Calvary as the atoning sacrifice for your sins, and believe that by God's grace, through faith in His shed blood, you are saved from sin and its penalty? You accept that one? Okay, God bless you. The third one, do you accept Jesus Christ as your Lord and personal Savior, believing that God in Christ has forgiven your sins and given you a new heart? And do you renounce the sinful ways of the world? Okay, God bless you. Number 4, do you accept by faith the righteousness of Christ, your intercessor in the heavenly sanctuary, and accept His promise of transforming grace and power to live a loving, Christ-centered life in your home and before the world? God bless you. Number 5, do you believe that the Bible is God's inspired word,
the only rule of faith and practice for the Christian? Do you covenant to spend time regularly in prayer and Bible study? Yeah, God bless you. Number 6, do you accept the 10 Commandments as a transcript of the character of God and a revelation of His will? Is it your purpose, by the power of the indwelling Christ, to keep this law, including the 4th commandment, which requires the observance of the 7th day of the weeks as the Sabbath of the Lord and the memorial of creation? Do you accept the 10 Commandments? God bless you. Number 7, do you look forward to the soon coming of Jesus and the blessed hope when this mortal shall put on immortality? As you prepare to meet the Lord, will you witness to His loving salvation by using your talents in personal soul, winning endeavor to help others to be ready for His glorious appearing? Number 8, do you accept the biblical teaching of spiritual gifts and believe that the gift of prophecy is one of the identifying marks of the remnant church? Bless you. Number 9, do you believe in church organization? Is it your purpose to worship God and to support the church through your tithes and offerings and by your personal effort and influence? Okay, God bless you. Number 10, do you believe that your body is a temple of the Holy Spirit, and will you honor God by caring for it, avoiding the use of that which is harmful, and abstaining from all unclean foods, from the use, manufacture, or sale of alcoholic beverages, from the use, manufacture, or sale of tobacco in any of its forms for human consumption, and from the misuse of or trafficking in narcotics or other drugs? God bless you. 11, do you know and understand fundamental Bible principles as taught by the Seventh-day Adventist Church? Do you purpose, by the grace of God, to fulfill His will by ordering your life in harmony with these principles? God bless you. Number 12, do you accept the New Testament teaching of baptism by immersion and desire to be so baptized as a public expression of faith in Christ and His forgiveness of your sins? Yeah. God bless you. Number 13, the last but not the least, do you accept and believe that the Seventh-day Adventist Church is the remnant church of the Bible prophecy, and that people of every nation, race, and language are invited and accepted into its fellowship? Do you desire to be a member of this local congregation of the World Church? Accept that? Okay, God bless you. I pray that God will guide and strengthen you as you keep these promises. Tiha kini kapor kuma piyo ya kini ki saungut ki mensim ki bakordor ki bela penlong ya karai ban but ya ublay bat ban but ki jingi kai ki jongu. Dina kaliang jongi kum ka balang dan ki ban terwa ha kini kapor ban naru kini ka klip mat ngin yo ban pediang ya ki kum ki dekot ki bapura jong kini ka balang Seventh-day Adventist hangne halai mkra. Okey, terwa dan bekersan barok ki baya menjur bangin pediang gini ki saungut kum ki dekot ki bapura jong ka balang ha kini ki sengi tungin ya penpau dan ki ka bangin ya ra ki ti kamon ki jongi. Okey, ublen kerkui pi barok te kini kapor ngakwa bangin ya duai haswa bangin ya lej ka jong ka jing pen baptis ngakwa apa pinya ra langi gini ki mensim ki bakordor seutrai leng bang ka jing duai ki jong pi bon ai ki ya ka jing job
Tung ini dua. Atrai bo blay jongi bahabeneng. Ya aingu yamin aga benta kani kapor bat ka klep mat aga bangila. Ia ka ban sakhi kani kapor ka kentang. Ban yo I kini ki saungut ki man sim ki bakodor. Ki bal IT laga jong ka jingim syami ublay. Tumen sngau bahaban shim kenti ia ki naduk kani ka klep mat. Shon sharp yaki watsha atrai bagi borjong ke jingdum ki borjong boman kindang le atrai klik halor jongki hendrai ban nadu kani ka klep mat kin long ki briu ki ba dap tu man sima khot u jome bar kin long ki briu ki ban long ki nong pla ki ba shit rem bat ki ba klan na ka banta jome ho ja ke jing long briu ki la bani kendu shubun ki jing ki jing ele ki la bandani ki jing tulot ke jing em hendrai ngitip atrai bat me ki barok ki long ki bala ngalak ban le iki barok lang bau kris bo pen syat bor yang dia kani ka klep mat ngaduai ya ke bam mi ko try men long ukli men long unong sensyar men long unong yalam uban te lakam ya ke jingim ke jongki naduk kani ka klep mat kenang bakila ban yo ya ke jingjop kerku kerpang ya kini ki khun ki jome ha kani ka klep mat hoj atrai ha shwa bangin lech ka jong ke jing pen baptis kadwai ya ke bam men ya lambe iki barok ban men ai bagini ki jingle niam kan long ka job bat ka ba yaj bej bat kum juru men da pelait ni kinu ki jing mah ki jing men sao kum juru men ya lam yangi bangin yo diang ya ke jing ker khu ba ke jing kemen ke jong ka sabaton ma bi ki pop ki jong I barok ha ke kerteng ke ba tiang tam ke jong Jesu Kristus ni pan menta ba sedu ki bom ju kodro amen. Pakat bakialet syaitai syajrong ban penkrek ke jing penbaptis nga kerpat igitu ki bayadai ban yashim benta kani ka divine service let's say punya penbed momentarily kena mariawan nang teng ini sedang nok ke jing seng nang ta ke jing kerpat kalong hadian bawai ke jing seng ini syong sipor ngin empat yami ini sam senon ki certificates na benta kini ki ba syak penbaptis sakane ke sengi I elder Kenneth Karkongor in long iban yalam yang ngi lembah kijing ruai kat bangi don kijing penbaptis ngini ruai lang kum ka dak jong kijing kershan yakini kiban shim yakini kesenjam tesashi sen ngi ai kublay yapi yakini kijing kershan ngait skemu blend kerku yangi yakini kesengi Kat bagi dang up yaki bakin ya let ke kamera ke ba on penbaptis iki nyerwai ke ni jingwai 313 SDH arspa life prana ke bathamai ar we kendanak barim SDH 313 SDH. Smile.
302 SKH Airline nyo na batamay Airline nyo na batamay Check. Airway pra na barim 302 Ay bok. Okay. Okay, you hold my hand. Akasam kadipra lapen kuparyana nalapapanyalan atangawan basan. Kau para ujonga i aibok. Kau mapila pediang ya Jisu Christ. Kau nong pende mo nong siu spa ujong pi. Kau mapila kut jeng mo de kaban yan silenter ke jeng em ke jong pi. Rengkat padu trai hakalenti ke batamai. Nga kau syakri berit jong trai ngapan baptis je pi ke kerteng ke jong kupa ke jong khon ke jong mensim bakoi. Amen. Chorus. Kam jeliw hakawa kawa basledasna. Kam jeliw hakawa ngasemawa ngasna. Man kasngi kagenta lagerku eyana. Kau para ujonga hai borlang. Kau mapila pediang ya Jisu Christ. Kau nong pendemot nong siu spa ujong pi. Kau mapila kut jengmot ya kaban yai ringkat batu. Hagalenti jong ke jing em ke bat temai. Nga kamu syakri jong trai hagani ke klip mat kapan baptis ya pi. Haga kerteng ke jong kepa ke jong kon ke jong mensim bakoi. Amen. Chorus. Kam jeliw hakawa kawa basledasna. Kam jeliw hakawa ngasemawa ngasna. Kam jan syukres ngawan wanaya pangapan. Adrian. Ya jemen man kasih ban bolen terhenti. Ini sangat My dear brother Adriano, what a joy at this time to hear that you have accepted Jesus Christ as your personal Savior, as you have accepted Him, as you have decided to work with Jesus side by side from today onwards. I, as the minister of the gospel, I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. jeliw hakawa kawa basledasna. Kam jeliw hakawa kawa mawakasna. Kam jan syukres ngawan unai kabangapan. Ya jengen man kasih ban bolen terhenti. Yes, sangat syuah. Kau iba banda per. Kau pila pediang ya Jisu Christ. Kau nong pendemot nong siu spa ujong pi. Kau pila penlong ya gajing kular ba gajing kut jingmot. Ya kaban ya rengkat batu silenter gajing em gajong pi ya gajing em ke batemai. Nadu kanika kelep mat. Tengah kamu syakri berit jong trai ha kanika kelep mat. Apan baptis ya pi ya ke kerteng gajong kupa. Gajong kon ba gajong mensim bakoi. Amen. Rekod bersama.
Hadon jeng somenta aputai kop tada nganom man kai panuai tanam lembu mutrai amdeliu ya kawan kawanai dasnan amdeliu kawan ngasomawa dasnan ngangej badan pring jongi hang ni ka yeng ka jong trai wat la ka long ki bom don ru badang don shibun ki banang IT la ka jong ka jing im ya la di show play nang ni sakmat hoi nganom la wan pun rakti ka ni ka por yano ring ngangej badon ki badon ni ka jing tmu ka donut ka jong pi de ka pio I menta ya ka ni ka nuksa ba ba pin ya ka ju ka lenti ya ka ba Jisu ula ya ba ka ta ka long ban lej ka wa jong ka jing pun baptis ti la da don ki bakum kita ubleun kerku ya pi baro I wei ba do ai ba mun sim nyong bleun nang yalam ya pi bat kum ju ru kham tam ha ka jing shekri bat ka jing yalam ka jong I church pastor jong ka ni ka balang ba pin la ban poi hadu ka khep ka bakum ka ne ban IT ya la ka jong ka jing em show Chris leng ba ka jing pun baptis ti ka ni ka por ngin ya duai atrai bo ble jongi ba beneng ai ngo nak bentai kani ka por ka bakor dor ha ka bangila ban peniasno igini ki sangut ki mensim ki bakor dor se ka long ying ka jome se ka met ka jome ka dei de ka jingis nei ka jingalam lenti ka jome ble yaki bagila poi hado kani ka klep mat trai tu menang kerku kerpang yakini ki sangut ki mensim ki bakor dor nang pen syat bor yaki kum juru na ka bentai wei pi wei ki de khot ki khun ki jome ki badan ha kani ki ying ka bakentang ki biyo I kani ka nuksa ka pha ada don napdeng jong ki ba don ni ka jing trang ba ka jing ai nut ban ai ti thmai la ka jong ka jing em shame lam ba ka jing pan baptis to nang kerku to nang yalam ba to nang pan shat bor ya ki nadu kani ka klep mat hadu ba ka por kan poi kin la ban ai ti lot el de met ban man sem shame u play ha ka ba wai no jong kani ka jing le niam ka bakentang to ai ba ka jing e ba ka jong play bu pa ba na bom jo kot ka jing ai jong try ba dunong pendem jong yu Jisu Christ lemba ka jing selok ka ba thiang ka ba pentingan ka ba pen shat bor bat ka ba ya lam lenti ka jong men sem ba khoi ba ki ne lai ha we kan ya long lam rengkat ba ki ni ki khon ke jome ya ki bala pen baptis ha ka ni ka singi kum ju ru bat baro I we pi we ki ba ni ka jing temu ban bot ya me nadu ka ni ka klep mat shakmat nadu mentah but shadow ki bom jukut ala karta amen amen Media ruai ka wei jing ruai 330 SDH arla iwe na thamai arla iwe na thamai ar iwe la na barim arla iwe na thamai ar iwe la na barim ini ruai lang jeng em jong atra jo shem raban ya halen tekem kis ki jong abaroban nam bo jo meken panya nam ka jo Bakado mon ka jo nga try to shim to bando ka jeng long rem ha ka
Yok Tuhan. Pa jong yu bab neng hakari si ke bakhoj pat ke bakentang ke jong mi ya wan wan ya rob pendon burom ni ka kerteng ke bakrau ke jong mi tolong rengkat bat ngi ni ka por try dun si mu jong mi ba ke ke bangini ya puli ba ngini pusan ka ni ka por kan long ke jingker khu ya ke jingim ba kan jam si mu jong mi sngau pai ke jingker pat jangau nok po na ba ikini baro ngu madam ngapan kerteng Jesus Christ menta bat halakata amen. Buram ulang yu blai, lo pelak ingi bini walang kum ni kat ni yang ni sekian berkentang jeng, hang ni sekian berkentang jeng. Apa sedang yang ni kejeng mana kejeng ni, apa ban yang sobhai pi wei, sini kejeng seng kejeng ni. Itu kat jeng balang, juwan ni kau tayo cuy tayo, pada don, kiparlok, kita lang ban ni yang ni kapor, apa yang sobhai pi kapang, tu blai yang kau ingi. Kat bingi sekri yu hakani ka por ban sedang igi seng jongi ina phai lang saka number ka jongi ka number ka ba lai spa khandai phosan na wathamai lai khandai san na wathamai nak barim lai spa n riu pau lai n riu not na barim bat na ka SEH 489 naka SEH Jisu ba age kaman same Baik yang lambar. Jisu bai tamen sim ai ngan shong chade jong mi jing clayong ki wan ben
grab le shong nam ta jing police dang ga jongi ina phai lang show Marcos the gospel of Marcos kalnong ba khat sao record balai pukra gospel of Marcos kalnong ba khat sao record balai pukra bong kum ni tu ya sharai tu ya duai ru yo ba phin lech sut hapo ka jing pen choi ka men sim chi sha ka kloi lei ka do ka tulot na ta in phai pat sa sha ka chi thi u apsol pol chi kinong Ephesus ki thi apsol pol chi ki nong Ephesus ka nong ka ban riu ka de khat ka ba khat pra bong ni da ka ba duai hala ka sengi da ka jing duai ba ka jing ka pat baro hau men sim ba da ka ba sumar se phang ka ni da ka jing minot ba ka jing ka pat baro na ka banta ki riu khoj baro ta sa ka wei ka chi thi ka banung kong jong apsal pol si kinong Thessaloni chi thi của nông cống dòng phật bùa chỉ cái nông Thessaloni cái nông của sun được khát cái bạc khát nhiều sun khát nhiều cái bạc trôi đuôi làm đập bột hỏi trôi đuôi làm đập bột trôi lên cái khui tôi kỳ kinh tiền bình lập bùa dan ini kapor ini kerpat di bawah belap macam kat siu tinggi macam kat siu kat bangi lấy chụp lấy cái chừng đuôi ngô yang nghi a try đuôi là ngô yang nghi a try ngô yang nghi a try tos ngô kat bai a jing sung ublei bok pa jongi bahab neng ublei bolong nong thao bonong bolong jongi wei pi wei ublei bakrao ba jok por ublei ru badap ka jing sne ei iwan akmar ko brom khoi jong me ani kleman om mengilong ka bet dor rei ba me bilong bodai badap ka jing ei pamila khot pamila ting yangi ko mi ta ki khon ka jong me pangi wan akmar ko brom khoi jong me ani kleman kum kita ki khon ki jong me but ai ngo ye me au blei nam ta ka jing khu ba rom la the lor jongi noi ka po chui ka por but kham tam la pala yangi ha kan ka sngi ka kan tang ka jong me ban lum lang kum ne ka yeng sop ka kan tang ka jong me bangin mani ye me but kham tam ma trai ngi ai ngo ye me nam ta ka jing khu lor ka ki pai lang ka jong me lor ka balang ka jong me lung bang ni tayo baras tayo ha bin la yo a trai ye ka tayo jong ka long yeng long sam ha bin la wan we ka met ban cha skor ye ka teng ka jong me nghe ai ngộ sẽ trai nằm ta cái này sembo chínhประคัดปัดกินเตียนกับกอดรอดกับอะไรสงบในเวกเมียช่วยกันเมียไอ้ตรายไปกินช่องสะให้เราโน้ตจงงี้ไปกินนางมันเป็นนอนกั้มยากีมันสกีจิมจงงี้มันก็ลองดอดลองสนามจิมจงงี้บัดมันตาเรากัดบางงี้ชาชกอร์เตียนก็จงเมียนาวชักรีจงเมียมันเป็นดับอย่างงี้มันเสียมาคุยจงเมียยรับอย่างงี้ตรายบางงี้โซ่ทั่วอีกไอ้บางงี้สงบบางงี้รีกันดองอีกกี่ตรายก็จิมก็จงงี้บางงี้ปนกั้มยากีก็จิมจงงี้มันก็สกีเอาเลยหอยใจอุสัยตานอุเล่กันลากันยายนี่สงีกับขัดดูคำต่ำมันเป็นปลายก็ลองยิงลองแซมก็จองกี่คนก็จองมีคำต่ำอัดใจเร่งประวัติมีบะมีมันบัดสแคมอยากลองยิงจองกับบาลังก็จองมีกุมบากลองยิงฮีก็จองอีเวปีเวก็ลองชากตากเทศอุเทศจองกับบาลังอุเทศจองกับอิมลังสะลังก็ลองยิงฮีอัดใจก็ลองกตากอุตาสายทานโดยตากจานกับบัลลังก็จงมีบัดก็อิมลังสะลังบาร์กระคู่มามีใจก็ลองยิงก็จงอีเวปีเวไอ้บอสไอ้มันเสียมีเงียใจมันอิมมันคุมกับมันคุยจงมีมันโบเมียขมัดตำก็จงอิมก็จงเงียใจคุมก็ลองยิงลองแซมบ่มีใจมันลองเคลียร์จงก็ยิงจงอีเวปีเว
หากวันเงินดอนก็เย่งก็แคมมันก็บักลันก็บักบาลังก็จงมีรถกันลองก็บักลันเอาเลยบัดก็อิ่มลังสะแรงก็จงงี้ก็ลองก็จิงก็คู่ก็บักคราวนึ่งใบก็ลองเย่งลองแซมจงงี้บ้ารอใจก็มีคนก็จงมีบัดชิกันเตียนใจด้วยน้ำเต้าเชกรีจงมีบัดก็เดียกปูจงก็จิงอิ่มหังอีไว้ไปไว้ตาไอ้อุลรุมยังชนตัวจงมีใจทำเก๋ก็บางอย่างสโกนี่ก็ปอดกันลองเสกจิงก็คู่ยังอีไว้ไปไว้ใจมันคริ่งอย่างงี้คำยันจะมีเป็นนางมันอิ่มก็จิงอิ่มไว้ได้มันกลมมันคุยจงมีคำตำให้สงีก็จิงวันก็จงมีก็ลองหาจันจิงขังเป็นนางใจมันเป็นเครียดยีละเดียน้ำตาก็จิงวันเส้นก็จงมีเป็นลองร้อยมันเล็กมันมีอันวันหันร้อยกี่เป็นเองใส่เสียนบาดใจมันมาบริพอดมันการจงมีบาร์วันนี้กันมาด้วยใจกี่แบบพังไปชุดต่อมาเป็นจงมีเราเป็นปนานในวิกตโยสเตวิกตโยมันกระคุยกี่มันตาไอ้กี่มันเสียมันจงมีมันเป็นขี้ไอ้กี่ใจแล้วก็บอลก็จงมีหอยก็จิงไปบริวจงมีแล้วเสียก็ลองก็จิงปังก็ไปวัดก็ไปเอะเลยมีมันลองน้องเท้าเวลาใจมันเท้าทำไมปัดไอ้กี่มันอายไปไอ้กี่มันไปเขียปัดชิกเตียนี่กันมาด้วยใจน้ำตาก็เย่งก็เซมนี่กองฟลอเรียนว่าโดน้อยเราคนจงอีมันดอนกัดบัดกี่ใจมันเป็นตั้งงี้กี่เอาเลยมันลองหาจันจงกี่หาคุมกี่ปอจริงๆสุสีเมื่อกี้กี่กันโดอาใจวัดนิมโบอิงนี่กี่บาร์ว่าไอ้สังติพรจงคลายบอลจงเมย์นำไมกินี่บาร์ว่างิโง่เป็นกี่เดมนี่ปานหากแต่งอุจิสูบลองน้องเป็นเอ็มจงอีมันตายแล้วก็ตารุอาเมนAkan ni kapor pang akot kerpa di gitu ki badon ni kawai nak basipau kin wan sekangat kin tep akan ni kesenduk balabu akmat. Bad hadir nang tapat ki teman basan balapun baik bandlum ni jingkin syau kin lum ni jingkin syau.
jengker khu no bleng yo Au blai pa jungi bhabanai kanu tang idap de kajing sungu ko bakrau na mata kaniga sngi na mata kaniga por na mata kaniga kenta ka bang ila un pulut por bani kendu bat me kaniga jing sop ko bakentang ka bakut ki jong me bar kaniga por ngi ai ngu ru yami ba mela the sei ki jing ku halo jungi wei pi wei bat dei na ka dau jong ka jing ku ka jong me ni sala ban wan lam ni ki jing ken show saka yin ka jong me ni duangi kerpat yang ia tribe nun kuku igini gijingkin show kenang bikin man krau naga benta ka kam ke jongmi bengin la man pen priang ka gospel segi jaka segi kendong kin surat tat hadu kata ka por kenang ba jingwan ke jongmi kan long sngo watai jing duai na bai kini borang apan ngangu ngadam teng Jisu amen. Akan ni kapor, laban syat yang ai kini ke benta, banyak tu khana yang kihab berit. Kapor kelai stat tak kadang menum penslam syuk. Akar pat yang kihab berit, lada kidon hakanu ka jaka baki syong. Sobha baki ya, pelajeng mud bad banyak ngap banyak syak skor yang kini ka jingya tu khana. Kaka jing sisya ka jingya tu khana kapa ngan ya tu khana bala syam nak ketien ke jong blai. Ngangai ba kani ka jing tu khana kan ai ka jing hikai om tangi ki habaret ndraya baro yangi ya ki rangba ki samla ta kani ka po ngakwa ban tu khana syapang tau kpu terkhong bat ukpu beto ngo ngakwa ban bu ka jing keliang ni wei tau kpu ba terkhong Malaysia ke ai ban pelong yu tau kpu baun betul ngangai ke dei kapor lada unu kpu lada pi Islam klambam un sneu un terkhong bat un stop betulแต่กันนี้ก็จริงทุกขณะนี่ก็พวกนายทุกพังตอกผู้บางย่อยก็จริงใกล้บัดบางพายเดียนสกีคนอิสราเอลกีน้องอิสราเอลกีเดย์กีกันโฮนกีบบุญน้องชวนมาบัลลักเกลโซดองยากีแต่กีน้องชวนบัดกีฮับบันยาเละทมาหามันลักกระปอร์กีฮับบันยาเละทมากำเดย์ก็จริงก็บัดสุกบันยาเละทมาคำตามเมื่อกี้นี่กิสงีมันตามีเชฟเตียงละดาดอนกัตมาน้ำมันกัตมากำวันล้ำยาก็ไอ้ก็บ่บ้าในกัตมาฮิบุนเซนกำวันล้ำยาก็จิงยับยาก็จิงจัดกุมตากิคนอิสราเอลกิฮับบันยาเละทมาน้ำมันกิดอแคร์สาวดองยากีดกินองชวนสุดาแต่ดอนฮัตเตงบักกีเรมบัดก็จิงเรมทมาจงกิคนอิสราเอลได้บักกิมดอนบอร์ได้บักกิมนางบันยาเละได้กิเรมน้ำมันมากิมชิมลายาrangkatบัดอุบเลยKapelong ni ki bakin rem. Te ngiyo ila mansaki bakumno ki nong Israel ki job ya ka Jericho. Kim don kam ban le tma, kim chimra ra waj, kim chimra ra state. Kumbau bleu la patha ya ki bakin le, ki la buat renti ya ka ai ka bau bleu la ong, ki la le bat ki la job. Bat ya ka airu. Ke ai ka bau bleu la patha ya ki le kum ni le kum tai. Kila borenti ya ka tien ka jong blai ka jing ong ka jong blai bat
hakabakot ki job ya katma te aba kita ki nong syun jong ki nong Israel ki baker saudang ya ki haba kila yo sngau ya kata kabor ke jong ki kun Israel ya kata kabor ke jong blai ki siap tieng hadu kata bat ki ong gumno ki ong kila yalang lang ki kenhon ki barit ki ong tongin ya so lang bengin lek yale ya ki nong Israel nomar ba ki nong Israel ki long ki kenhon ki baklan bor hadu kata ladangi syale sisi kenhon ibarit nginum jap ya ki nong Israel te kata kala pen siap tieng kala pen kuyo ya kita ki nong syun jung ki nong Israel nomar ba ki siap tieng te kala don gawe ka don kita kinong Gibeon. Kini kinong Gibeon. Apa kila yo sngau? Ya kata kabor ka jong kikun Israel, ya kata kabor ka jong blay ki jong kikun Israel kila siap tiang. Te kila tau da kata kabut sianti ka jong ki ong kumnungin le lada kiwan hiat tmang in rem ngin long marau ya kikun Israel kin lutelut yangi tongin tau da kabut te kila perkat kirang ba jong kiru kila ya snok tilang ban ya tau ya kata kawai kabut bat kata kabut kalong tongin ya riam ya ladi kum kita ki breu ki baduk kum kita ki breu ki bawan na kalenti ke bajengai ngin pong ya ki sandal ki bajat ke baserdap ya kata keluas ni ke baki jura wan ngin serdap ngin penjat nang ni nang tai ngin pong de ki jan ki barem ki bajat ratai bat ngin lek seki Israel ngin lek seki nong Israel bat ngin ya lenti bat ngin ra ni ukpu ubala terkong ubala butu ngin ra ngin lek bat hakikada jungi ngin siang ngin sab de kaborni ke bala rem ke bala jat bat ngin lek seki nong Israel hakajing si syakini ki nong Gibeon kim jengai nak Israel ki long kalenti ke bajan nrengin ong tongin ya ngin lek seki de kila lek lenti kila ya kila poi anda kila poi haum ja jakat ke bakisong ki kun Israel ya tu kapor ki syong harut ka wa Jordan kini ka jakat ka bakiskot ka Gilgal te anda kila poi hang ta uni Joshua ula kli ki pi dei ki ai piwan le you wang ngi dei ki nong kit tin ngiwan kalenti ke bajengai bah kiong pet kini ki sabti ki bangi pong pet kini ki sandal hak jingya lenti ki jongi ki lajat ratai ngiwan kalenti ke bajengai bat ngiwan du nak bentau tau trai blai jongpi nomor ngi benai kata ka bor ke jongu kai ke bulale ya hari Ijib ni Joshua bolong nong yalam jongki ula sokmen la so sarang ba pelang kitip sepang blai jongi dia beli piwan sianga, pikwayu Joshua kuli yaki. Wang giwan siapi namar bangi kuak ban yate jutang. Ngikuak bandon kejing yate yasuk apa dang jong pi bat jongi. Bangin dum ngin yasuk bapinum hiar tma yangi. Pi kata ketika but ke jongki. Tu Joshua ulang piwan lai. Wang iwan nak lenti ke bajengai. Kila peni tahu kupu baterkong bala sop betul. Oh Joshua ulangai. Ya kita kitian jali jo jongki ulangai. Bad ulah pediang ya kita kajing ong jongki. Ulah ya te ya kita kajutang. Banum hiat masuk ya ki. Lekini ginong Gibeon kila kemen hadu. Kila kemen bat kilalik pai silaka sinong silaka hima ndai ke basosi uneu Joshua tang lai singi hadien bawan kini ki nong Gibeon balada biasoi ya kata ka jinga tek kular banum ya hirtma iwe bandon kata ka jinga tek jutang ban yasuk iwe tang lai singi hadien kitip bagita ki nong Gideon kim dei ki bawan na syata kalenti ke bajengai ndai ki bawan ki badan tangang ni ajan temen takum nu kini lihat termasuk buat kinong Gibeon. Nomor beci ladap ban ya tek jutang. Ublai rumsia si yaki ban ya le kata katma. Fi hang ni kadon kejing hikai yangi
balai Joshua usah syat hakini kinong gibian hakajaka bo unkili nau belai ke ai ke bo unle ndai da ka jing start jong uhi da ka jing start la jong ulak loy ban soi ya kata ka jing ya te jutang fi bunsin ngiki briru kamtam ki habaret la se pila bandon ki ai ke ba fikwa ban le ndai pisngo artatin ken mau habaret wat ju le lendet ya ki kime ki pa ndak keli mai pa long nem ngan le la dalam maham ya pi bam dei ban le ngim dei ban le u Joshua ru ka ba kongsan hang ni kalong ba u Joshua umsim pan jing tep no blai hakajaka bonun keli perthau no blai ban pan jing tep no blai u le la da ka jong ka bor su thu bat bun sin nangiru abangi ki khina ki habarit menta ki por ki bona ki habarit ki doni ki talent ki baper ki nang ban ruai ki nang ban tem ki nang ban dro ndai fi di ban ken ma ba ka tu ka jing nang ka jong pi kam dei ka ba pi hi pi nang hi ka dei ka bor ka jong blai ka dei ka blai bla ai fi ya ka sap ka phong ba fin le pim dei ban klet yu blai dei blai ba pelai pi nomor ka jing start ka jong ngi ki priu ngim long ai akhmat blai manu bathaw ngi udai blai bathaw ngi udai blai ba ai ngi ka jing start takadang wa ban pulih hang ni chua bangan syong ya kan ni ka khot ka bible ba la syam no proverb ka lenong ka balai ka khot ka basan ka baong kum ni tonget hu trai dala ka do nut baro bat wat syania hala ka jong ka jing syam phang snap hang ni blai wong syania hanmo syania hu trai ban nget hu trai nyim dei ban le ke ai dala ka jong ka jing syam phang hala kalenti baro to phla ya u te un pen bek ya kalenti ya jong me wat long ubastat hala ka jong ka jing nyau tu siap tieng yu trai hi bang ni kala kren syai bangim dei ban long ki ba bangin nyau ya ka jing start la jong ndai ngi dei ban wat yo blai ngi dei ban kerpat yo blai habang ni don kanu ke ai ke bang ni dei ban le ngin da keli ngin da perthong ngin da wat lau blai usya em ngi ban le hato kalong ne em ngi ban le ngim dei ban sule lendet yau blai sibun ngai ba ini jing itu khana ibun kot yo ai ke jing ku na kan ni ke jing itu khana blai sibun akan ni kapor pan ngin yo ai ke jing wai kerpang khot di gitu ba lapot kre ai ke jing wai kerpang subai kin wan chkhmat ban ai ke jing wai kerpang ona yo ai ke jing wai kerpang nai doktor penbiang hadam bat family agak gisha ngas ngau artatien bangin yang hang ni mat trong pi khane ka step hadin kajing klat no I kenom I jongi mencem tayo nrei habangala yo ya kani kajing ruai ki kentin jong kani kajing ruai ki ai men sim yang but ngakermen bagi ni kejirwai ru kan long kejirku yang I barok lang kejirwai ka ong kum ni tuang ini aduai namata iwe pat but ngan duai namata jong pi ki para ki jonga
Piru kentiu yang bat yangi hakajing duai ke jong pi. Bu yangi hakajing duai ke jong pi. Bat haba pile ya kata ublei unri bat un sumar yangi keni kadigi kentin jong kajing duai. We are a family, though there are many miles between us. When we say we still are one, this is what we mean. We're joined in Jesus Christ, He has called us as His own. Though we may be far apart, we are not alone. Let's keep praying for each other until we are together again. I will pray for you, my brother. You just keep on lifting me up to Him. Won't you keep us in your prayer? God will keep us in His care. So let's keep praying for each other. A moment out of time, the Father brought us here. We bless the tie that binds us as we share our smiles and tears. When the music stops and we go our separate ways, Don't forget the sweetest words each of us could say. We could say, oh, let's keep praying for each other until we are together again. I will pray for you, my brother. You just keep on lifting me up to Him. Won't you keep us in your prayer? God will keep us in His care. So let's keep praying for each other. Keep praying, yeah. Let's keep praying for each other. Oh, until we are together again.
hagan ni kapor pan ni asngaw sugaway ga jing ruai kerpang na chandami bat para jong Check, check. Check. Lam jing shai hon hop deng jing ling o bon ya lam yang a Kamit padom ngaru ngaklem jing hon ya lam yang a rime yang a ban yo isha ngai ba ngam don jing qua shi cham ka pyang yang a Jing it berthet bat jong me kem ya de alam yang lang alatin ban ngala jus ngomeng yang try Doklet kitai kisnel Kabor jong mi riang ala
ngai ku blai kini ki ar kun hon ki barwai kini ka por blai ki jing ruai ki long ki jing ruai ki bosau tenat ki pen syok men sim bat baro ar ki jing ka subject jang ka jing ruai ki long sepang ka jing duai bat mentah ka sengiru ka subject ya ka jing ya pule lang ha kini ka sengi ka bakut jong kini ka jing long kata ka family togetherness lani ka jing ya long lang sitli ha ka yeng ka sem kani ka subject ka badai kani ka por ka phang ka badai kani ka por ka dei phang ka jing duai te shwabin sedang kani ka jing pule tong ini pendam ki kli a ka jing duai ko pa jongi bahab naing kani ka por try shabingin plate ka tien ka jong me ni don kam ka bor na me lingba umen sim jong me baki ki baro ki bangin pule bangin pet a kani ka por ken long bala ker khu da me bangin pendon kam ki ka jing em jongi halakas ngi bingin ai pen ia ta kadur mangilong ki khon ki jong me ha ka kerteng torai jungi Jesus Christ ngapan ya gani amen aku apan syaban pule ya gani ka jing pule jonga gani ka por jaban sim ya gani ka bentai ya gani ka par ka hisa ka bal ayang ka benta ban kren ya gani ka por aku apan pule ya ka wei ka khot na ki kam ki apostol ka lanong ka ba shipo but ka khot ka balai po bat ke balai fuway u Cornelius ti ula ong mentala saus ngi haduk kani ka por habang adang duai ya ka jing duai ka bakhandai beje ha ka yeng jonga hakmi uwei bre ula yang akmat jonga ha ka janko pa pernai bat ula ong ko Cornelius la sha skor ya ka jing duai jong me bat ya ka jing ai isen ai jong me la bo jing kan mau hakmat ulai kani ka jing yai minot bat kejing yai dem duai ke jong Cornelius balong wei ni ki sok baningkong na ka gentle panwan sya ka hima ke jong bulai te kani kejing pule jong ni ha kani ka step kalong ka bor jong ka jing duai ka phang ka di ka bor jong ka jing duai bat ka mat ka baningkong kalong ka jing don kam ya ka jing duai hapo kalong yin ka jing don kam ya ka jing duai hapo kalong yin kawai pa kawai ka yeng Kristan kadi ban penyanyi kata ka duan jing duai jong ka hapo ka long yeng da ka jing sok tho ban pen sok tho iki khon ki ti ba ka jing siap ting yo try ka long ka jing sedang jong ka jing start bat wengi don kam bangin wan da ka jing silur da ka jing klan bangin wan khmat ubelai klam don ganu ganu ka jing ka dum ka jing ka yangi bangin wan bangin dem khmat ubelai men meet bat men step bangin tei kata ka duan jong ka jing duai jongi halaka yeng kasem men step bat men mit kino na kita ki brio ki badan kam tam ya ka jing duai bakin yo e ka bor bakin yo e ka jing klan kidi kita ki brio ki badan ka jing ket khle na ka benta ka jing penhe pensan ki khna ki kemi ki pa ki badan penhe pensan ya laki jang ki khon ki don kam ya kata ka bor da ka jing duai bat kum ta ki dei ben penlong ya ka jing duai men mit bat men step kenang bau blei unya lam lenti ya ki halakas ngi hakanu ka dur bat kanu ka rukom bari ben penhe ya laki jong ki khon ki kti habangi pen e habangi em ya kata ka jing em ka jing duai ka wei ka jing long jangi ba man lakas ngi ngi dei ben pen i bangim dei bangin long tang bangin pet sya ublei lende bangin pai sya ublei tanga ka por jong ka jing duai henrei baro ki kenta jong ka sengi i pen i da ka jing kran jangi ba da ka jing le ka jangi kum ki briu ki bam shim la tip ya ublei bat kita ki ba pet ka nuksa jangi man ka sengi ki pen ki yo i pen ban ka jing em jangi ki bangi em klem pen i ya ublei ha ka jing em ka jangi bat ki me ki pa la da ki khon ki yo kum kita ka jing pen he pen san klem ka jing duai klem ka jing yalam lada ki hikai tang iki ban penbiang jong kani ka perpai baki kelat nak ban hikai kata kecing tieng buram yo bulai baki kelat ban hikai kata kecing imbom jukut ke ban sawan bat anda kini ki khon jong ki ya ka ban sim jong ki kin do no bat ha baki do no ya kecing im on sapan ya kecing kan na ki kme ki pa jong ki shanu ki tu ki khon shanu ki tu ka kenhon ka ba itnat ka ba koridor ka bang lapen county habi ba pin pen he pen san ya kani ke jingkli andawa na ki keme ki pa ya nak banta ke jing do no jong ki ya ka men sem ke jong ki keme ki pa ki ban wat yu blai men met bat men step kenang ba ki khon jong ki ken poi sya kata ka lenti ka ba bet ka lenti ka ba bet ka balong kata ka lenti ka ba ya lam sya ke jing em ka bam jukut
Bad ha baki hikai ya kani kidi ban hikai da kajing it, da kajing start, da kajing siampang, bad da kajing jai kin hikai. Bad ya kani kajing tho ala siam na ka reviewan haral, ka ba ubnai June arpu nyau tarik, usnam ba si hajar praspa kendai po kendai. Bad kamat ka baar kalong ya kajing mani belai, ha kalong yeng la lendet. Ngila lendet, ngila eno, ngila kelet, ngila le sting ya kita ki por jing duai ya ke jing mani belai ya ke jing duai hala yeng men miet but men step lada kanu ka por ka don ha ke jing im ke jong pi ka ba pi don kam ha ban duai pi don kam ya ke jing duai ka dei ha ke ni ka por ka ba menta abang ngile sting but ngile klet ya ke jing duai kawan ke jing bom ngai kawan ke jing artatin ka pop kanang bun but ke jing sniu kanang roi but ha bangi long ha kata kadur ngisyak sensyar ha upaman bat nyelek persyak ya ubelai lem dak keti ka bakalain bor ka jong ubelai kan sim nyat yang ikan sim kendit yang i ngin nom la syu ban kekle bat bangi yangi on sa pensyat bat ngin sa syak pensyat ha kata ka buit ka bakrau tam ka buit ka bajok tam ka jong suitan penban ha kan ka por jong ka jingma ka basno artatin Katu kat ni ki long ki papla, baki long ki Kristan. Henry ki klet ya kan ka por mani belai halaying. Kim buram ya belai halaying. Kim hikai ki khon jong ki da ka jing it, bakin it bat pan siap ting ya belai. Si bon ki pen klat ya la di jingai bak lebat. Bat ha baki long ha kata kadur. Kim sngau shlan syo, ki sngau ting ban wan ha kamat ka buram ka jong belai. Lakum balang ka im badung adam. Anda kiladak bam itu so adong. Kilari mar kilatip baglay kilong hakanu kadur kilong. Kilari no. Namar kim not syuk ban wan ha upau kamadu belai. Gombaki jupau man kapor. Henry belai wan baru ong hang no piari balai piari. Kabola tip ya ki baro bakilale. Dia bangila long kata kadur. Nsa long ki kenjatiar jing lek kai ke bau suitan un lek kai yang ni man la kapor le kumtah kata kapor ngidi ban wanda ka jing silur sya khamat ka khet ka jing ayai ngin wanda ka jing silur sya khamat ka khet ka jing ayai ya kani la sim nau Hebrew ka lenong ka basau ka dekat ka bakat nriu bat sa ka weiru la sot na ka stien ka jong blai ningkong Timothy arpra da kabara ya kikti bakhut klam ka jing bitar bat ka jing yasai ka jing yasam sim ka jong ki kalong ka dur jong ka jing riu blai henry ka bakhlam ka bor jong ka nikup ya kata ka dur jong ka jing riu blai henry ngim don ya ka bor ka jong ka jing kerpat ka jing perkhat ba ka jing duai ka long ka badon kam kalong ka badon kam kalong ka basisya henry ka way pat ka jing perkhat ba ka jing duai kam long ka badon kam kalong ka way na ka buit ka basenti tam ka jong suitan ban penjat ya ka mensim ka jongi ka jing duai kalong ka jing selok ba du belai way utau belai uten rai jong ka jing start uten long jong ka jing klan bor ka jing sok ka jing kemen bat ka jing sngo ba Desa kamat ka balaya ka ni kijing tho ka puli mentat ka sim na ka kot testimony ka bolum ka ba inyaw ka sla ka ba sau kuar. De menta kamat ka balay ka ong tu ai ban don ki long ying jong ka jing duai. Kani kamat ka balay ka khot yang ay pi sa ka long ying. Ka ban long ka ta ka long ying jong ka jing duai. Kum ki kpa temen hendai kat siba ki lej habak penyang yala ka dara la ka ying jan ki tei ka duan ki ay ka jing kenya kani baro ka long kata ka jing tei ka duan jong ka jing kenya jong ka jing duai ka jongi kat siba ki poi lamar kan ni ka por ka ba don kam tam ya ka wei pa ka wei ka long ying bakin bu ya ka jing duai ki kpa ba ki kemi bun sin kini ban kentiu ya ka do no jong ki syau belai ya ka jing duai dah ke jing kerpat, dah ke jing sengauret, nak benta, ya laki jong ki khon ki kti. Tu ai bu pau balong ko mulendok jong ka long ying. Un bu ya ke dwan jong u hau belai ya ke jing kenya men mit, bat men step. Kat bak ki kurim jong u bat ki khon. Kin ya so lang ha ke jing duai bat ke jing yaro.
habakum katakan long yeng ujisu usngau bha ban wan bat kum katakan long yeng ujisu usngau bha ban syangsa kuma teng shayu I haying ki Christ is the head of this family then Christ is the head of this house handrai hato kata ke jing duai ke jongi ke jing kerpat jongi syau belai kada long mo kat kata te ya kani ka kot ya kani ke jing tho la sot nakakot ki apartment bat ki nong yotho lupa ka sla ka sispa kat perang to ai pa ki khot jang ka wei ka long ying kin yai kan mau ya ka hala ka jingmut ba ka jing ya selok ka jan tambat ka beneng ka dei ka jing duai utrai udon ka jing sultanat ba kerpang haki long ying jang ki khon jang u hang ni ha ka pertai namat ka beneng barok ka wei ublai Jesus Christ bat ki angel ki bon kam ban pej yang I wei pa I wei hala ka sengi ki angel ki thang ni kata kejing thang ji ubi ka ki pen kiu sha ublai ka balong kejing duai jong ki rekod te ka wei pa ka wei ka long yeng kan ai kejing duai bakan kiu sha beneng ling ba kata kejing thang ji ubi jong ki angel baro ar ka por min step ka kenta ka pa pengat jong ka por step pada ka jaka ba pengat ka por ka pengat jong ka por step sengi nak benta jongi bat dong ki khon jongi gide ban wan lam ye ka jing duai hak mat ubelai ba anyo tap yang I da ka jing long hok ka jong nong pen em jongi te kat ba ka beneng salon sar barok ka wei ka kmi tho ya ka wei pa ka wei ka long ying ka ba bo ya ka jing duai men mit bat men step ye ka nela shim da ka manuscript ka ba khat khandai tarik usnem ba shi hajar khandai spa te kamat ka basau ko ong ki angel ki adai ki khun balapen kentang syau belai ki angel ki adai ki khun balapen kentang syau belai syaban mi na laying men step syabangin lek chala ki jong ki kam chala ki jong ki duk syabangin lek chala ki jing trei ki jing ta barok ko wei kolong ying ki ban pai syau belai ban dem ha ka jing duai lang bat ukpa bat ka kemi balada ukpa umdan ka kemi kan syim ye kata ka benta pania sa syit ram ha kamadu belai na ka benta ya laki jong ki khon baki khon ken light na ka jing pensyai jong kata ka sengi baki khon ken light na ka nunu ka jing ja ka basniu ha kata ka sengi na maria kila pen kentang men step da ka jing duai sya bakin mi na la ka jong ka yin kidai pania so lang ha ka jing duai halor ka duan bat ken kerpat na mata ka jing sumar utrai baki angel ki bayada yangi kin laban syakri ya kita ki khon ya ki bagala pen kentang man la ka step syaban mi na la ka jong ka yin bat ka ni ka jing em ka long ka jing em ka pen sngau bha ka long ka jing em ka stan ka ba shisha bat ka mat ka basan ka ong ka jing duai ka penlong ya ka jing ker saudong ya ki khon ka jing duai ka penlong ya ka jing ker saudong ya ki khon men step ki jing perkhat ban ning kong ka jong kristan ka dei ba syapang blai marsen kiemen step ngidei ban perkhat yau belai shwa bat ki wi ki jing perkhat ki be dei bat ka kam ka jam jongi bat ka trei ka ta jongi bat ka jing don kam baro jongi jong ka jing em ka jongi ka dei ban long ka baar ka dei ban wan ka baar ki khon ya ki khon dei ban hikai ban ting buram bat ban buram ya ka por duai ban syam ya ka jing kemen bat ka jing sultanat ha ka por jing duai bat ka dei ka kamram jongi kemi ki pa men step bat jan miet ban dem tiap ban penlong ya kejing kia saudang ya laki jong ki khon kidai ban hikai ya ki da kejing yaisha da kejing sebon klem man thaj man la kasngi kumno bangi dei ban pensau bha ya ublai da sakamat ke ban riu ko ong wat sya sensyar kejing long jing man baper wat sya sensyar kejing long jing man baper ke baning kong kamut bang ngi habangi duai ngi ban duai be ke jing duai ngim dei ban don menta ka singi ngin duai la sha ngi pep no ngim dei ban duai tang hateng ngim dei ban pep duai habangi bun kam ya ka por jing duai ban ka por jing duai jong hapok ka yeng ka sam ngi dei ban da bu tengkai ka tu ka por bangin pelait la ngi bun kam kat no ru bangi dei bam dei ban klet la ni ban lendet no ya ka ta ka por duai hala ka jong ka yeng bar haba pile kumta pialam ye ki khon ban pej ya ka jing duai teng kum ba ka jing le ka bom don kam ndai ka jing le ka ba kerpang ndai ka jing le ba don kam ban pep rulong bangin na ya le mata si bun kam ya thai ka jing duai ka kit jing mut sibun sya ki khon u belai bat ka jing ai ngu ka dei ban wan na khamat u belai min mit bat min step ong unong ruai sam
Ali tungin ya ruai ya utrai. Tungin ya kenut snow tenat ya mau siang ke jing penem jengi. Tungin ya wan hakmat jengu da ke jing aingu. Tungin ya kenut snow tenat ya da kisam. Tika dik ya kanila syim na manuskrip yang kebekat arterik usnem bersih hajar praspa kendai pupran. Ko ki kemiki pa compare kat no ke jing bun kambat ke jing kerke jong pi. Wat pep setiaban lum yala ka jong kalong ying long sem jong pi. Ba bi pinia syong saudong jong kata ka duan ke jong blai. To pani ke jing ada ki angel bakhut ya ka ying jong pi. To kun mau ba ki ba ik jong pi ki ha ban ya syam ya ki jing pensoi ki ba cherkai man la ka sngi ha ke jing hem. Ya ka ni la syam na ka ministry of healing ka sla ka ba laispa kendai pulai. Haka jing teresi tam jangi na kabenta ka jing sok bat ka jing ngau ba jong kinong wan kai hale su ya kanu ka sni kidon kinong wan kai kinong wan jingo agi hapo yeng ta ba ki wan ngim dei ban ya laj ka por jing duai tungin pendep ka kamram jangi sha ublai bat ka por ka kenta jong ka jing duai om dei ban lendat no bangin ya perkhat dakum wei pat wat kran pen sobhai la di aduk bala pentat pen ngau ngya ya ki wei Henry tu let cakapor ke jing duai batu syak kemen ha ke jing duai ban le ya kani kan penlong iki briu ban wan lam sya ublai ka penlong ya ki briu ban wan sya ublai kumba ai kata ke jing kenya ke badeko bat ke baken riang ke ba ublai ka ublai men syai ki khoni sel udoang wat wan lam ke badeko ke mau ke ba matla hakmat keduan ke jonga hau im hau malaki ke on kadon ke ketin ke balong kham to amet na ublei wangan kawang da ke jabo ka khmat jong pi wan lam jing kenya khmat jonga da ke badeko bat da ke bakelut da ke ba anna ti ke jing bam khain kor jongi ke por jing duai ke jing bam le sting jongi ke jing bam bu kerpang jongi ke por duai teng ke penlong pen ban jongi bi wan ra ke duan ke jong ublei da ke jing kenya ke badeko bat ke baken riang hak kenta bas dang jong ke janmit habangila ban duai klam ke jing kirki bat da ka bas ngau thu syai ni dei ban yalam ya ke jing kerpat bat ngin kintiu ya ki sur jongi hak ke jing ya ro bakmen bat ka bas ngau mo tu ai ba barok ki balik jingo iki ying kristan tu ai ba barok ki balik rungkai ya ki ying ki kristan kin yo i ba ka kenta jong ke jing duai kalong ka ba koridor tam bat ka ba kentang tam bat ka ba kementam jongki kani ka ayom jong ka jing duai ka pen mi ya kata ka bor kata ya ka donot ka pen ko yang ka kentiu yang habang ya shim benta ya ki wan lam ya ka jing sok bat ka jing jat had bat ka bin sim ka bas ngongo hakmat ubalai ya kani la shim na ka messages to young people ka sla ka balai spa sau puar desa ka wei ka benta ka bahnyo ka long penlong ya ka por mani balai ka bas ngau tenat penlong ya ka por mani belai ka bas ngau tenan ukpau balong lendok jong kalong yeng long sem udai ban penlong ya ka jing seng mani belai men mit bat men step om don dau balai kani kan om long ka jing le bas ngau tenat tam bat ba pen kementam ha ka jing im apo kalong yeng kalong sem kam don de ka wei pat ka dau oh nga kam so tenat ia kata kapor nga so tenat ia kata kapor henrai kani kapor jing duai ngi ban penlong ia ka bas ngau tenat tam apo ka jing im jengi ha ka long yeng long sem jengi bat ya ublai la penjak burom lada ya kani kapor duai ka penlong kapor ka bater khong rau ka ba penyak syon ka ba jerong ka ba betai tu ai ba ka jing mani belai ha ka long yeng kan long ka ba lengkat bat ka ba pen ki men sem wat ai biki khon jong pi la ni manu ki khot jong kalong yeng jong pi kin slow siap ting ya katu kapor duai da duai sibet kan sa slam ngam thaj wat penlong ni ki khon ni ki khot jong kalong yeng jong pi bakin snow ngya kin snow petai kin slow siap ting ya kapor duai namar ka jing slam ka ba pen thaj bat ka jing bom don ka jing bat jing slow tenat bat ka bom long ka bom shit raham bat ki kwa tang pan wai no habala kut ki so ngi la yo ya ka jing lai loy habaya ka lenong ba jerong la puli bat la batai bat ya ka jing duai ba jalan la duai kani ka jing seng ba koridor ka kelalong pen ban ka jing pen thaj bat ka jing pen batai te ka long no ka jing sngo lai loy war haba kalakut
Kadai ban long ke jing temu bakerpang jong ki kle jong ke yeng kasem ban penlong ye ka por mani belai hapo yeng ka basno tenat da pen kre chapang kata ka por ban wan sya khamad belai da penlong ye ka da mudur ye ka ban sna ye ka kata ka dur bakan long ka basno tenat bat ba ai bo pa unjit ye ke jing tha ke basno tenat ka basuk ka basno thu tang khan biat teli ke dekat ken biang ban penyo ye ke jing hikai ya ka ban puli bat ban penterikam hakata ka sengi la ban keli jing keli ai ke jing kan tha basir ram ka basno tenat pen inuksa sepang kata ke jing puli jong bat nang ta sa ai kimat bakin ya perkhat bada ai ki nuksa bat hab ki le kum ta hab ki ruai tu da jiet ki jing ruai ke ba ai kata ke jing snow shit ram ban ruai bat ke jing duai kan long ke ba lengkot kat kum ke jing don kam utau ba duai dei ban duai na menta ki ai baro henrei udei ban ong sha ya ke jing don kam hakiktin ki ba senlar bat yaro ya ublei da ke jing aingo ya kanila shim da ka sign of the time wa agos nyautarek usnam si hajar praspa prapusau haba pen ki men sem bat ka pen klan ya ka jing et ban puli ka bible ka syong si bon ha ka por kum nungi penon kam ya ka por bat ya ka jing ya seng duai ki jing mani belai men miet ban step ke di ban long ki bat hiang ki ba ai ka jing sngo tho ki ba ai ka jing yarap ha kata ka sengi to ai ba ki jing perkhat ki ba pen kuslai ngin bu no syarut ngin bu no syarut iki wei ki jing perkhat ki ba pen kuslai ya ka jing em jong isya ngin rong je kata ka por jong ka jing duai ki kme ki pa ken lom ya la ki khon ban ya syam ba du jisu ban khot sngo bha ya ki u ba khot sngo bha ya ki da ka jing shit ram ka ba im ai bat pen pher ya kani rukom ya kani ka jing rukom pen bet jong pi ya ka jing ya seng duai ha yeng pen pher ya kana ka por shar ka por bat pen long ya ka ba sngo tenat ai ba barok kin ya so ya ka jing puli bible bat to nang ban ya spelendet lang ya ka hukum ka jong ublai kan kampen sultanat iki khanda la dak teng teng ki sya ya ki banjit ya ka jing puli to sya ya ki bikin keli jing keli hakata ka biya dei bat kata ka jing puli batu jubab ya ka jing keli jong ki hakalenti ka ba snow bet bat ka basuk baki kena ki la ban snow tho to pen i ya ki ya ka nuksa bat haba pilek kum ni ki konret kin ya shimenta ka jing puli bat ka jing duai batu sya bakin ya so ha ka ba duai ha barwai ru wat la da ki ruai tan shi de khot ru ya kanila shim na ka kot education ka sla ka ba shispa prapo nriu bat kamat ka bakhat do kalong ki kherdap jang ka beneng ki ple shaka wei pa ka wei ka keme ka kherdap jang ka beneng ki ple shaka wei pa ka wei ka keme habau jisu la dem ya la ka kli ka rot wa jordan hadin baladap sya pen baptis bat ula duai na ka bentaki kenja benriu baro ha ka pertai nang tay na beneng ka la pelewang baru mensem jong ublei ha ka dur jong uparo rong siar ba pernai ula wan hiar bat ula ker ta wer ka long renyang ka jong nong pen em jongi te ka sur kran kala wan na beneng ka baong une ulang ukun jonga uba i ha uba nga sngo ba ka ka jingmut badan kam baka ni ka don na ka benta jongpi ka ong baka beneng ka peli wang sya ka jing duai jongpi ka ong baka pediang hun ya ka jing duai jongpi hak mat u belai haba pi duai ha uta uba i ujang u belai bolong jisu kres ki kerdop ki peli wang na benta ka wei pa ka wei ka long kemi na benta ka wei pa ka wei ka kemi ka bawan bu ya ka jingkit bakya jongka hakisla kejat unang penem ka ong bau jisukis uker tawer da ka kti ka bakenja do jong u da ka kti ka bakenja belai jong u ya ki kenja benre baro bat ka sangsi bakenja belai udah bat ka ket jong u belai bom jikut badu penya so ya ubreu badu belai ya ka kendo bat ka beneng ya ka perthai bat ka beneng ya ka nela shim na ka sign of the time Julai arfu arterek usnam si hajar praspa prapo kendai ya ki jing duai jong ka wei pa ka wei ka long kemi kristan
Om siam la le bom soit nyau da ukpa jongi ubah beneng. Ula pa ilo jong ukon siya kani ka perthai ban sius pa ya kibreu na ka benta yala dehi. Ban sius pa ya kibreu baro jong ka perthai na benta yala dehi. An om pen pai no ya ka jingkar pat jong pi. An om e no ya pi bat ya baro ki jong pi. Siya ka jing ya le bat usoi tan tang marway. Henry haba pi duai ublay udang rengkat bat pi Jesus Kristus ulang rengkat bat ni. Ha ka jing ya le jong i bat usoi tan. Ha kata ka singi bakrau jong ka jing ya le atma ka bakado. Ka day ya pi ban tray da ka jing selar. Da ka jing bait da ka jing renti da ka jing stop. Bat da ka jing ya ine. Bat ublay un pun scam ya ka kam ka jing tray ki kti jong pi. Bat ublay un pun scam ya ka jing tray ki kti jong pi. Ya kanila sim nakakot review and Herald ka magazine arpulai tariku April si hajar praspa prapo kandai. Ya bang ya kran siya pang kajing duai kalong ka way na kajing le lani ka atyar ka jong Kristan. Kalong ka way na ka benta jong kityar ya datma ki jong i Kristan. Kajing duai kalong ka bahajrong tam na baro kijing don kam ki jong Kristan. Nga mensyuah ka por, mensyuah ngaladon ka way ka kot, pakahaduk menta kata ka kot kalong ka kot ka banga Pat kata ka kot ka kerteng kalong the hand that still interven. Ka kti ka badang kener haduk menta. Ya kata ka kot, kadon ko ba arpu sandali ki jing yatuk khana. Ya ka balalum de William A. Spicer bat ka lok jo. Ya ki jing jaha perthai, ba pen i bau blai uju bab ya ki jing duai. Ki long sisa ki jing yatuk khana man ka por ka banga susi ka duk jing kermen. Bat kata ka kot kadon kat sia bangalai. Maju puli kita kicing itu kana. Bau pen i, bau belai udang kener la kejong ka keti haduk kan ka kelep ma. Usipai uyo i ka kamba, unong tu uyo siam ni ka kamba, baro ki siam ni ka kamba. Ha kata kecing lum top ki jong William A. Spicer ya kata ka kot the hand that still interven. De kumta para banget ba ye. Tungin ken mau ya kani, but ngin seng ya kata kaduan jong ka jing duai jong i halaying la sem. Bangin kerpat ya ubelai. Namar ka ai baro ka ba kasdang na laying haba ngingilong ngimi na kaying kapen iru ya kajing long jeng isabar na kaying ka ba kumno ngimi hakaktin ka bangikran hakajing le ka jangi ithat ila ka jong kaying sabar ngilong ki ba kumno ipen i hay kanugrukom la pen he la pen san yang ko boong gini ki don gini ki psychologist ki boong ngin kli tang jing kli lai sau tu li khona ngla sau to na kaying ka ba kumno ki wan gini ki kana. Yang namar kata kadau ken mau. Baka kabadon kam yang ikun ki Kristan ki kun ki jong ulai. Baka jing duai kalong ka kordor tam bat hakmat kal gidon kam ban bo ya ka jing duai. Ya kani kalong ka jing puli ha ka dikasi na banta ka buram ka jong ulai. Amen. Ha ka bawai no jong ka jing sakri ka jong i jong ka jing selok ka jong i. In pai cakot yang ruai ke bertemai lai spa prapenyo ke barim lai spa san puar SDH South Spa nyo popra anong biang ke bertemai lai pranyo ke barim lai san R SDH 478 jing duai bahun.
nya pendam ikli akhir jing duai. Kung mengilar wai mentat ko pa jung ikan ni ka ru basap kan hap ban pong ke jing bam yap. Lahang ni bang sya beneng ladu. Ba om don bakwa bandang duai syu. Atrangi kemi lenti kata kasngi. Bahkan ni ka ru jong ke jing ba yap ka bangi pong menta. Bahkan pong no ya kata ke jing bam yap. Hang ni ke jing duai ngi bang atrai ban penher jami. Hanoi hang kata kasngi aning la don bat mi mar kamat. Ngenam duai syu. Atrai ngi kemi lenti ya kata kasngi. Patu ayangi ka bor. Bat ke jing smart jangi bangin pendep iki kamram ki melapen kamti yangi batu ai benda duk mentakas ngin bo akmat jong ya ka jing duai halakas ngi ha ka jing yai lenti jangi ha ka jaka syong jangi ha ka yeng ka sem jangi bangin bo ya ka jing duai bangin pai jami bangin ai ti yami met bat men sim pedang yangi kum bangi long atrai ka ni ka por batu ai yangi batu bo ya ka jing kerku jangi ha ka ni ka tayo baro si tayo Badu pengidayo wan pat la syam tayo banya kenduk lang bat mi bat ki angel peneng bat laki para bangai hakan ni ka ying stop bat hakan ni ka sengi ke balong ka sengi ka mi labu balong ka sengi ke jing ya it bat mi ke jing ya kenduk ke ba mi kurim mi kenduk ya la ka jong kurim baka ke per edan bat kum ta kan rat ngira kemi lenti ru ya kata ka sengi ke kum kata te ha ka ba wai no tu ai ba ke jing it ba ka jong belai ke mana bom jekut se bom jekut ka jing ai ke jong Jesus Kristus bau khon bela yap halor ke ding pena rengkat bat ke jing selak bat hiang men sem ba khon menta bat chadu ki bom jikot amen. Bangilai penbenar meneh ngi kuat ban ai kini ki certificates ya kini belapen baptis nai shwa dengan khot i pastor WB Nyota Syahmat ban ai kini ki certificate ngi kuat ban penpau ke jing sngongo ya kawai bakawai ke longyeng ke belai shim benta kini ke tayo berok shitayo kamtam ha kini ke sngi ha ke bangilai yok shisha ke program ke besngotenat ku belai ya ke longyeng jing sha ke extended family jung elder El Soalan la shim tayo ngin ya don ya ke program jung ki pathfinder ngatrai ke dai la shim tayo kat nyau tarik uniu penai kadai pathfinder day ta ke sngi bakin long ya ke pathfinder day ajaka bakin le shatai kin ya le shane ki jing ya seng kin long kum jo ke english kan kendo shatai khasi shane Henry ya ke program pat kin le hang ni namar ba ka kham kelut dengan kerpat no ya i pastor WB Nyota bin sngo bahawan wan syakmat ban sam kini certificate but hadin beidap ban sam ngin ailat yakini ki belapen baptis kenya syakmat kana ngin yo ban ai ya keti jong jing selok ya ki rengkat bat ya kitu ki belai syem benta hakane kesngi Ang ikwa ban khot i ba ban da per kar shandi sababan wan shikman next is Adriano K. Sangma. Please come forward. Nangta sa i Hey Bormi e Marak sababan wan shikman. Nangta ingin khot sa i ba ai bok lang e Marak sababan wan shikman.
Bless bon pastor ya ke jing syakri jong pi ke balang jong e kene ke sengi in kerpat ya pi la se pen yalam mi kini gi pen baptis song tangin ya mi Maria mi ngin ya let bet sa church hall ban don ke jing ya bam lang ke bless bon ku blain ker ku yengi pastor